Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur pero ki doum babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS Datori pila ban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai nat kendai lai nyau kene dukan gede kepedan harut kesroba National Highway 6 ha umso nong kerai Ribui District. Usamla pule MBA ubadak arpa arsenam kerta ubala syak subajur ba ula penyap ya kesamla jong ha indur la kena ba ula persyang ban le ijing le nyam blak jadu ban khot biang ya ka mensim bala yap jongka hadin kate ke kamrunar la itu ki pulit hin ka siningkong jong kata yo utai unong syak kena ubala tip kerteng kum upiyush damono tia ula syak kem hamambai hadin ba ula petri da kisngi mentau tay usamla ula syak kem ubada yukun jong we unong khayi ha Mansur ubadang syak toket ha kipulit jong ka indur baru tay usam lau la pla ba la penyap ya tiga kentai ha ka sipo turik urempang ong ki kubor katkum gajing itu jong Deputy Commissioner of Police ka indur u Krishna Lal Chandani une ubreu bala syak kena ula pet kerat no Syamambai hadin kato kat ni kenta bala penyap ya kati kesamla kat ba udang sa ha panwel la kena bola tangi ki ding tangi jing ubi ha kawe ke jaka ka bakar pang ba ula pe ya ki video online halor ka jing khot biang ya ka mensim jongka da ka bakam ba kwa ban ya keren bat karangai jongka samla jong u ong ka kubor jongka NDTV ki CCTV bala bu hajan ka jaka sa bala aiwai ha ka thang angkal gali kila ringdur ya udham notia ba ula poe rengkat ba ka tiga kentai ha ka spot ri rempang hadin ko ba ar kenta siteng layu i ba ula mi marwe da ka bararu ya kapla katai kasamla ka badai ka noksong snong jongka indur pandarinat kalami na yeng ha katai kasngi da ka bayuthu ha kibahi nga sam jongka bakan lek sya ka jingkha wai singkha anda kam syam lala manwan phaishu kibahi jongka kila nang sokhya hadin lai sngi ki para marjan kila pentip sya ki pulit sya pang jing smap ut na ka kamra jong unong sya keno ha ka balalap ya ka met yap jongka ha ka jing toket ki pulit kila yathu bau te usam la jongka ula kam bau la don ka jingedai ba ka te ka kentai la kumbasis na miye la keno ba ula kwa ban syang kurim ya ka hande ka jingi kanat halo ka jingi songkha ba ka jing keno ba ka ju ya kren bat ki wei pat ki sendrang kapla plong ya ki ban yele persya man la ki por katkum ka jing ong da kinong toket kalami ka jingi kanat hapreng jongki arngut ha ka sngi ka bajia ka te ka jingjia la keno ba te unong sya keno ula penyap ya ka ban ni kata ula te ikti kijat jongka kipla lap ha ka te ka apartmen kinong toket kidang bisar banyak hato ka jing sya penyap kala Joshua lane hadin ka jing yap jongka la ya thuru bahdin bala penyap ya utai unong sya kena ula diket ba ula sa ha ka te ka kamera hadu kato kan ni kenta ki kenhun wat banyak kidang eksamen ya kilenti bala lap na ka te ka ying kidur CCTV kisaki digital bat ka wat ka bala lap la kena bala penenkam ha ka te ka kamrunar ki pulit kle thu ba utai unong sya kena ula penjat jika mobile jong ka te ka samla jong u kar ba dong don hamambai ha ka jing persyang penja ya kisaki sabut ki pulit kidang peteng ya jing toket ban lapanya alor ka te ka jingja ong kita long kubor